Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki paid Khasi Pnar kiba long ki nongshong shnong jong ki 36 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka thaiñ Block 1 bad kiba la ngat ha ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih haduh katta katta halor ka jingleh meinah jong ka sorkar Meghalaya la 50 snem kynthih. Da ka jingsngewkhia halor kane ka jingsahdien bad ka jingshah ïehnoh beiñ ha ka sorkar Meghalaya, ki paidbah jong kine ki shnong ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 19 tarik u bnai Rymphang 2022, ki la pynlong da ka jingïalang ban ïathiar ïatai halor ki jingeh ba ki la mad la katta ki snem. Ha kane ka jingïalang ba la pynïaid da u waheh shnong jong ka shnong Mawlaiñ, u Bah Miton Sungoh, la ai jingkren ruh na u Bah Henry Tyngkan, u Bah Koming Dkhar, ka Kong Daailang Suchiang, u Bah Nilan Kisten, Secretary, bad kiwei kiwei, kiba la kren sngew sangsot halor ka jingbym phai khmat lem jong ka sorkar Meghalaya ban theh ïa ki kam pynroi ha ki shnong ki thaw, kum ka skul, ka umbam umdih, ki bording elektrik, khamtam ka surok kaba long u budlum na ka bynta ka ïoh ka kot bad ka roi ka par ha ka imlang ka sahlang. Man ki nongshong shakri, ki nongshong mro ha kane ka thaw. Na ka daw kawa bun ki jingeh shem i la man snem, lada ha ine i rta ïong nga wat tban leh. Ma dei ïa pait i kine ki kot ki sla ko shadien. La jngai i por, la jngai ki sngi, ko ïa tyngkhuh i, te da bun na ki spah ki spah ki payu ki para ki ïong phi ki ïong nga, ki ma ki woh ïong phi ïong nga, kiwa da ïap ha ka kti ki bru leh em i. Na kano ka daw, to na ka daw kawa i um em bei um em pa lane u ïap da kane ka thaw kawa i kam hok i, wa to kane ka thaw ïong i. Nangta daw ong i phi, i shong makna shini la ong makna i thaw ïong i leh, man i kam ki mynder. Te naduh u snem 1998 shaduh kine ki snem, duh ka hei jingtip iwa khian ïong nga, sñiaw na kam la ki hajar ngut ki bru ki ïong i kawa ym em de sha kane ka thaw ïong i. Sha kawa shah kidnap, lane sha kiwa shah pynher na kane ka thaw. Sha kane ka thaw u her ki, ong ki sha em ki payu ki para ïong i. Tangwa tang thaw shong thaw sah ki leh ym ïoh. Oh, ïa yut ki sha Meghalaya, tang shu la im. Tangwa ka shem jingjar ïa ki da kut, ko pynim ïa ka jakpoh, pynim ïa ka ïung ka sem ka ïong ki. Te kiwa wiar sha kane ka thaw ïong i shini. Hadien ler, kam ong ïa phi, kam dep pynsñiaw, te pynsñiaw biang ïa kine kiwa ïa poi dei tai u ap ki, u Lon Samayang, ha ka jingshah siat ka ïong u, ha u snem 2003, ïap u leh ha Chen, haitu, te wa ïa u khon u ruh ïong u leh, haduh u dang ïa u kit sha Civil Hospital sha Jowai. Kate ka history da em lut shitai. Tangwa ong ki tip i de te ki la bang nang pynlut pangam rliang. Te u heh chnong heini ha Mawlaiñ, ka mo u, u poi chakhmat ïong u Blai. Tangwa ym tip da poi u mo, ym poi u mo. Tang i thaw wa li muri u lam tip. Kam u heh chnong ki Mawlaiñ, Comfort Dkhar, u Posting Dkhar. U te leh wan tip chena. Te na bun shuh ki waheh, wi waheh naitai nga dong Mawlaiñ hi leh. Ngam mlien pyrtuit i nam u, u toh i kur u Ïong Bhoi. Sawing Bhoi, u te leh tip. Te wi waheh chnong ne ni na Majem Pyllun, kam Sopret War. Kite leh tip, wam toh u ïap na ka mon u ïong Blai, ïap ha ka jingïap kjut. Wam toh, toh ha ki kti ïong ki leh noh, ki wa ju li pynmai, pynsteng, pynsir i. Kane toh bun ki jingeh ki wa chem i. Ki wa phet shitai, ka mo ïa kitu ki wa nongïalam, ki nongïa, ki nongpyllum pyllang ïa phi ïa nga, u ong hoi ruh u wiar kate ka jait ka kynja, u pynim i ka hangne ka thaw, lada man makna chapoh Karbi Anglong, chapoh Assam, da i beiñ ki i dei tai leh, hap u u pynim pynlang kat ïa ki jait Pnar, u ïa em kawei don ka buit ka bor, u ïoh u ïaleh ïa kitei ki jingeh. Kam kitei leh da boi u mih dini. Kam u Ernest Shadap. Tip shano. Ong da ïut sha Meghalaya, tangwa ka jingchong ka thaw, chong thaw sah wam biang wam toh, kamwa ïoh i chong ha yung yung i de, ha thaw yung i de. Te nang bun, naduh mynshuwa, naduh wa rai ka sorkar, hi ïa i u sah shapoh Assam, poh Mikir Hill na ong i. Bun ki ïaleh kum kwah sha wah. Ha kata ka juk, ha kata ka por ka jingïaleh yong ki leh, nang em kat uwi kam u sakhi u sabut, u ma M M Thayang. Haduh mynta la dang em. Nang kano daw ym nud u sah shani wa toh em kitei kiwa thombor ïa ka hok long bru man bru yong i. Te ngiah kiwa ïut. Te kiwa tip u stad waroh da ïut lut shane. Te sah i kiwa beit. Te pynshai ïa phi haduh katei katei leh wam ïe. Neibhah i wam toh kiwa tip u stad. U ïe mynta ïa phi lyngba kitei ki record kiwa da thoh. Kat da kamtei khana ïa phi khyndiat khynsoit ïa itei jingeh wa da mad i haduh katni. Te la pait i sha ki thaw yong i shane. I ym boi ong i lait tang ka jingring mro kine ki snem naduh ki 2005 em katu ka jingïa umsnam ki Karbi wa kiwi kiwi ta sha wah. Naduh katu ka por rap suk i kajik u im lait i tang kata ka chah demand. Te mynshuwa ha ka ding chah demand 2004 shadien ka jinglai jingwan yong i toh ka jingteng ha ka jingsyier. Te ka jingchong jingsah yong i ha yung ki u em kari motor, ki u em ka kordung, ki u em kine ki bike toh ha ka jingsyier. Toh bun kine kiwa ong i sha wah ki lehnoh Karbi kiwa ju pynteng pynsyier i. Te naduh kitei ki snem haduh kine ki snem 2015 leh dang em ki payu para doh yong i kitai na Mukhim kiwa poi ïut shane sha Mujiam sha Muluber. Wa teng haduh katni la em ki nongsakhi kiwa chong wa sah shaduh shane, wan de ki sha Mukhim. Nangno ka daw wa toh em ka jingïapher jait, te em ka jingïakynnoh lakphaw jait ïa i ki jait Pnar. Kata toh ka jingeh na ka jingsñiaw jait. Kat da kamtei chem i bun ki jingeh ïa kine ki jingïoh kamwa ïoh sha kita ki payu ki para yong i sha Meghalaya. Pait i shaphang kine ki surok. Ong i shaphang ki development ma ong i nil, ma ong i zero. Leh biang bait. Tang une u madan heini leh wa ïoh ïa chong katni u man meeting heini. Wam toh da wah, da wah ki skim waroh em bait, ïoh bait waroh ki shnong, tangwa um poi ki sha shnong Pnar. Poi ka kani toh da ning da ka jingïarap. Sñiaw ruh ai ki mynsiem para doh para snam, te lei pynshna ngi ïoh tang u ïa chong kamni. Ïoh ki payu para khynnah u ïaleh ki thaw thaw. Te sha liang surok ka skim toh ruh ym pass, da pass lut napoh Assam, napoh Karbi Anglong, tangwa pynkhih shapoh shnong Pnar zero. Kane toh ka jingsngewsih ko shyrkhei. Te lada pait i ha kitu ki snem 2009, ka Act lane ka aiñ yong ki khynnah kiwa 14 snem shapoh lam lai skur. China u ong i, ong ka sorkar lam pynlai skur phi dei khon phi toh shah kset ki bei ki pa waroh. China u pynlai skur i. 36 shnong em shane, ka skul kawa ïoh napoh Assam, duh le tylli ki shnong Pnar. Te shano lei pynlai skur? Kate shano hap kate ka aiñ? U kset patok ïa ki bei pa yong ite ki khon ki kti mo? U kset patok ïa kite ki nongei ïa kate ka skur mo? Kate ka jingkylli u buh ha khmat yong phi. I kwah i u ïasoh sha Meghalaya. Ka nuksa da pynïu, naduh Mujem, naduh Mukhim neitai, i dep ïa kyrchan ni ha ka blindly lane ka wam tip pyrthai wa li thap bud i. Ïa kyrchan ni sha Meghalaya, ong ïoh i ki ïarap i. Tangwa thoh pyrtuit ki i, thoh thaw ki i, wam toh shane, thoh ki shat. Tai sha ong i pra payu pra kur i te ïa thap kur ïa thap yung i shitai. Tangwa ka jingmyntoi ïa i shini, i u shong sah i shini, wam ïoh jingmyntoi. Te ka jingkwah, ka jingthrang ïong i. Naduh u snem 2003 shong refugee shatai sha Sakhwe, sha Sahsniang. Da tip hi, waroh ka sorkar Meghalaya Assam. Em ka jingïapher jait, te i ki Pnar kwah u shong shaneng. Naduh katu ka por leh kwah u ïa emlang shuh ki khun u Hynñiewtrep Hynñiewskum sha Meghalaya. Tangwa ki payu ki para ïong i, dei tai, haduh mynta leh, phu em ruh ong ki, o kitu ki payu i, shu mlai. Kini nang u ong i, ïaduh ka pangam rliang wa ki nang pynlut ha ini thaw. Tangwa sha wah nang bun. Tang poi, ite ki payu para doh para snam ïong i u lai phet rap ïa i. Te ka sngewsih u ong u pynsngew. Te iwei leh kawa sngewkmen nym hi, em ki payu ki seng bhalang kiwa pher wa pher u ïadait ïa ka sorkar. Te ha ka juk kawa katni, ha ka sorkar kawa katni em i ka jingkmen ka jiak wa sngew bnai da ki, ni ki khubor wa ong ki o nang ïa pynbait ka bei sorkar ïa u pud u sam. Em ka jingkmen i, i la nang ïoh i ma ai sha Meghalaya. Kam kwah i. Ka jingkwah ka jingthrang ïong i sha Meghalaya, to ra duh i ki bru. Wa ini khyndaw chiap to i hok kane ka pata ka padeng ïong i. Kwah i u emlang waroh ka khih ka khan. Kamwa shong wa sah i shini, chah beiñ chah khoh i shini, u chah ïa kane ka thaw ka ïong i, bun nang war ai ka sorkar u lum i. Kate to ka jingangnud ïong i ki Pnar ni i pa em u pan i kano kano. Neibhah i ong lait tang na kate ka jingchah leh beiñ, ka jingpynwiar ïa kate ka jait ka kynja ka ïong i. Ka jait ka kynja Pnar la dang sah i sha poh Assam. I ym em kate ka Sixth Schedule ha i. Ym em kate ka tribal ha i. To pynman general chibet te ki bru Pnar ïong i ki chynrang dang ïa u kam kur ïa ki khon ki kti. Te sha wah poh Assam. Katne pitit em hi poh Karbi Anglong. Ho. Ka voter ID ïoh i da wah. Tangwa ki pyrtuit lada sngewthuh kine ki payu para ïong i wa mini kylli ki. Em katto katne ki wa bait. Ym te da kylli phi. Lada sngewthuh ki dei khut i pyrtuit ïong ki ha kane ka EPIC, thap vote. Da jngai ka ki wow. I pyrtuit wa khut ïa ki dei wi, ha katu ka dur thap vote dei wi. Te ha por thap vote kwah ïa te u im ïa kate ka hok. Te shi pyntok beit ha itu i pyrtuit. O to hoi ni ïong nga, i kur ïong Rksaw, i kur ïong Sungoh, i kur ïong Talang, ini to to hi. Tangwa tip kawa to ym to. Ka pyrtuit, ka dur dei wi, pyrtuit dei wi. Te ka da kam te. I ha ka dei jinglai lynti jingkyrpad ïong i ïa ka sorkar bei ha pyn ar liang. U ïa pynbait smat ki ïa kane ka kam awri ïong i. Wa ïoh i ïa kmen lang shuh kate ka payu para i sha Meghalaya. Ïa klam ma ka bei sorkar. Ïa klam ma kite ki minister ki ïong i kiwa da pynïeng pynjop phi ki. Ïoh ki ïarap ba i khnang wa i la ïoh poi lang shuh kite ki payu ki para kiwa ïoh i wa shong i sah khun Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ïoh i kate im kate ka riti dustur. Wam ïoh ïa kate ka lad. U lai lipure puthi cha kite ki skul kiwa biang, cha kite ki skul ïong wa da e ka sorkar ïa i. Ha kane ka bynta nga kwah u ong lada pyrkhat i katkam wa da pynbait ka sorkar India hi lyngba katu ka Right to Education Act 2009. Ha katu ka article, ha katu ka act, da ïoh ïohi leh da implement ka sorkar India ka ïa katu ka act 2009 wa toh free and compulsory education for all. Tang katkam u man kate wam ïoh ïohi ka kate ka free and compulsory education for all. Na ka bynta ïong i ki bru kiwa chah beiñ, kiwa chah khñion haduh kate kate ha ki wi nuan kite ki jait bru. Nukhi wa ong kumte, wa toh da ïoh hi i da ki khmat. Hawa 36 tylli ki chnong Pnar yong i wa sah chakhap border chini. Em tang le tylli donhi kite ki LP school kiwa khlem nonghikai. Tang le tylli donhi te ki school kiwa khlem bench. Te hawa man kumte, te kam i ki paradoh parasnam, cheino ïoh i ka ïa kata ka jingnang ka jingstad. Te kat da kumte, ha ini por, ei wa kani ka jingïalum lang ïong i da ka por sha ka por. Lane ei wa kani ka jingklam ka ïong nga, wat la da man ka kyntien kawa khadiak. Ei u poi ka cha u MLA wa maya ïong i, kamjooh leh cha ka sorkar MDA ka ïong i, kawa synshar ïa i katni pyntit. To provide us at least kawi pa kawi ka shnong ka LP school. Lane u ei ka sorkar ïa i at least ar tylli ki recognized secondary school lane higher secondary school ha kani ka thaw ka ïong i. Lada ym kumte re, lada khlem ei ki ïa kite ki school kiwa biang cheini chei thaw ïong i te ka mut i khlem da duh bam duh diah i, khlem da duh um i u diah, i boi ïap i mynstep man kawi, duh nai daw wa duna ïa kate ka jingnang ka jingstad. Nukhi wa ong kumte wa toh da tip i leh tang ka education donhi kawa pynkylla ïa u bru da kawi ka jingim sha kawi ka jingim. Tang da ka jingnang jingstad donhi wa pynkylla ïa i ki bru da u nongrep sha u officer. Tang da ka jingnang ka jingstad donhi wa pynkylla ïa u beit sha u sian. Te kat da kumte ha ini ngait o jan waroh i leh du ki u em hi ka mynsiem, du ki u angnud hi u ïoh i ïa kate ka jingnang ka jingstad kawa biang. Nukhi wa ong haduh katte katte wa chem jingeh i, i kiwa em hapoh thaiñ border ha ini. Hapoh Assam, katni pyntit ïoh pathan da implement ki ka kate ka compulsory u pure ïa ka ktien Assamese. Te kam i wan ki bru Pnar chong i chapoh Assam, chong i chaka border. Tip hi i mo pure ïa ka ktien Assamese. Duh ni leh, naduh LKG, naduh sdang pynlait skur ka bei u pa i, duh ni leh u pule ïa ka ktien Karbi. Khlem da ïoh i pule ïa ka ktien lajong. Kate la man ka kawi ka jingsngewsih haduh katte katte. Te kat da kumte chem jingeh chibun ha liang kani ka pure puthi yong ki khon ki kti ki yong i. Wei wat da duh sakhiat leh u pynduh pyndam kam kite ki khon ki kti ki yong i, wa toh ka hok ki yong ki u pyndep ïa ka jingpure. Tang kat kawa man katte i ki khon ki kti ki wa em chaini wam ïoh i u pyndep ïa kate ka hok ki yong i, kate ka hok yong ka jingpure puthi. Te ngait skhem mo kini ki jingklam, ki jingpasiaw ki yong nga chi kyntien ar kyntien u poi hi ko leh kam ong atne cha u MLA u maya yong i, kamjooh leh cha ka sorkar MDA ka yong i.